Kublai phi parlok mangari lenda mani ngapriang subhaya phi sashi senpat hakani ke channel jengi menta kasingi ngadan bat iba dispersing rani iwe na kinong wat RTI hapo ka jela banyakran halor ka jingsyam jong i halor jong ka tanat pulit ka ba shim ye ki kali jong ki riu shimat ti khandiat ba dispersing phi ka ka ba philap hakani ka RTI menta kasi Ika jinglap juga ni ka RTI ni te ka jinglap la dei lupa ka babean ti shwa ban poi ban pen suthu ba phi pajba kalong be an ha kan korokom namar po jela jonggi hadu mentangi padon da jongka motor bekil ak ti shu adopt na ka sentral ak te ka sentral motor bekil ak ka khandai spa frafra section 66 kala ken shai ba ladak department ki wai kali ki de ban wai be ye kali ke baristar as commercial vehicle te kapan ka ba pelong shu yang ban wa de kan ai namar bang yo i ya report jangka central vigilance commission house ne maraja khandrio te ula ai do ding sempat ya kan ke department ba pher jangka di India u ba la ongru ba ka don ka jing ye de sop tang ban yo ai wai hapo ki department ki kali kebenon kong ngejing si sop ba ki samia karkom ka tendar habaya jeng ka tendar kemud ki don ki condition mean number 1 ka de ban long kumta kali jong phi ka de number long kumta number 2 kali jong phi de kumta ter ka de condition de nakada ba ki mia ya ka tendar system te kana commission ngong ka don ka jing de ka pasar ke ba hapo berkata ka jing de ka long ya kalong pada kitu ki beri ba khamjan ki jinga de lagi ai wai kali ki khamyo aklo ye bil de kitu ki pom jinga de kim ji yo bil tikane ka ktik yang agan nambar ar pada balik ka ktik nambar ba ka swar me khalia menta kalong kadang yat kumno ban sna ya ga la ga jong ga an ha bede bin ki kali te ka me khalia motor vehicle ak ne vehicle roar tigata ka pelong yang abangan wat ya ka RTI baka RTI ke bangawat kalong be tangi lai tali kendon lightly ki jing wat jing tip kaman kong galong ki nambar kali ki ba ai ke no gonjong giri pa ba ki ba ai wa sha ka department ka ba ar galong gadon ka no tali ki kali sarkar ki em jiritu apo haman logistik bat ka balai pada ka sa pisa ka no na kalyang department ban ai sha ki riu pa ba ki ba ai wa ya ka kali ka jing syam jong phi pat khantam ya kan ka pisa ka padang sa pa ki de ban ai sha ki riu pa ba kajing siam janga kalong ba kajing keno jong giru paj ba kajing komplain jong giru paj ba ngalap ba kalong tik pasya tikata kajing lap ni kata kajing siam jonga kapan sisa ja kajing keno jong paj ba kimyo bil bat kane kajing lap menta ru siam ba kajing sa pending bil ka poi hadu sipo klur safsan lak ka jing mentoy la ni ka jing du nong ladang imbut kat kum kani ka ak ka ba don apa ka kata ka pun ga berengkam plat ka ba ka jing do nong bat ka jing yo nong ba ka jing do nong ka jing yo nong kalong yo nong tang gitu gi ka ba khan me sha hangi khosi kalong ba yo nong tang gitu gi high level yo nong tang gitu high level ne ki badon ji dei hendai giru pai ba ki ba dei hok ban ki ba ai wai nam ta ban saja khun ti bisim na kalun na po bang ti kata ka de jing nong ka bakhraw ya ki ri pai ba ka jing nong ka balai ka long ba ka pisa ka de pisa pai ba kumno ban pinong ba ka public money government money is public money te mentai ka public money kania istang gitu ki beri badon je dei ti kata ka bahaya spa nang baduk nong duk light naka tanat pulit hi kibun ki department jong sarkar ki ba shimwai ye ki kali jong ki riu shiman te hatu phi phindang ya khamat ban wat ki ni kumnun kat banang im manga kan wat be mangam de beriu ba ong ba bangawat ngakmi kanong kaliang ngam de beriu ba khwi kanong kaliang de beriu ba bej ya ka bakdor ngai le ban penbej rangam la ban penbej ngak dia sendon kata ka jinglong janga don wero bala ban ei kum ong ma phi banang ni khmat ka ei ka bang dei ban le ti ka thong jonga hi menta nga le ashwai ka police department ma ka policeman ka de ga law enforcement langila ban penbej shwa ya ka law enforcement kiwi le ka abej la de
Pak disparsing vila man batai ngi kat nu teli ki district pipan ya kani ka RTI pentip ya kani bat kat nu teli ki papio ba kanu ba piklamio. Te kata jinggali kalau kaba stanap bat kaba penggendit ru ya phi kanong pet kaba dando ki district kuma pari boy kaba ngapa ni kini lai tali ki information bro lai tali klemai di jinggali kalau dona yu landet kaba kimai information kaba nangkong ki ong bawara ajingma ya utau beriu ba ai wai kali ladangan a information ya phi menangkong ki ong umta te kabar wadi ki emerge rotu information ki lemai kabalai le galong ba komik kaba yathu ya phi galong ba ya ki information ban tip ya ka total pending bill ne ka pisa basa banai so shakino ai wai kali ro omla banai atau kade ke pisa na basi na plan ne kade ke public money ta kade ka balango ba ban yo information na po nong po bagi don district kum ka Jantia Hill ka Hligariat kum ka Jowai te kisuai tangga pending bill ndre ya kanika information yakini kali private game semla ai te hadu menta information nang yo bitang chief hotel ki district Ti haka jingwat jing tip jong fide hatu pitip ba nakaleng katanat pulit kale ayu yakini ki kali bat kapendan kam ban late duty ne kapendan kam hakan urukom. I kata ka jinggali kalong ba kawan bang syakaju ka bangla bansai mene lada kamdon ka tendar kata kamut ka pisa la shushim nang no ka ba shuwai kali klamdon na pokaduti dan kadon ka tendar kamut kadon ka purpose namata ka tu kali benwai kan de duti ha kanu ka jaka tinan is khmat ka banangkong hadian bangayo kan ka report ngan hab complain ngan ka report sepau chief Vigilant Commissioner ubade hi chief secretary Katu pa iba filayos ngau ye iba disparsing ba ila batai halor kani ka jinglap RTI jung i tikat hadu bangindaya kendu biang ngai ku play phi baro